Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. BDWS Career Academy kan penlong ni Meghalaya Scholastic Aptitude Test haga kan real tre ubnai March haga poshi phawje ha Shillong Tura bat cleariat. Kmie jong Samla Mac Bon Bonison Kharbani kalayam Pangnud kat bakadang ajing Kren haga Jingïalang thang mamati Hanan ba Haba ka Kmie lo jong ukhon ubla Shah Pynïap dusmon haki runar hag shiting senya jong kalai trek ulber hatak sistan kinro hanong stong. Ya kini ke Jingïalang thang mamati hapo ke jingking nan ba apin long da ke JAC Nongstone Tourist Association kum kadak pan sngolem ya ke ying kesem jong Samla Mac Bon Boni Kharbani bad ha ke jok poron penram halo ke jingsha da khat jubor ke jingim jong utei usamla ha ki rio transnam. Ha kini ke Jingïalang thang mamati la sakhi de ke jingwani shimbentalang da ki bahinga sem jok te usamla balaklat ki pat ba ke seng samla ba pher ki bla dawajur na ke tanat pule ban kem ya borok bedan kti ha ka company ap yo te usamla. Pensyai, van pensyai, ngek kambo play, un pensyai kini kipro baro. Bakit amdan dekat jingsut kemesim, kecil. Wala kidan hamno, ndrei. Ai bikin plahak no, bat nak. Ngau ai lo play, ba. Let's say, kadai kelinti ketu buni, ban kesu thila ya kikur tijat ki bahayang bahasam, ani kilok tijar baro. Ba, minten mau. Ya kelinti ketu play. Nên em thì em có con ngô bài luôn và nhìn nhọ nhang bản thân không cái gì nhiều trong khi đi rêu rồi và cũng chưa ta chỉ rêu rồi khi ông lại bằng phi song sập ra bằng phi song buri là để và khi nó cần to là để cho lệ cái cầm thì bạn nào đã tin cái lá của một ông bằng chỉ suy giảm ấy ngay không lấy gì phải cả ba rồi không lấy không tâm là cái gì thì có Pynïap cái này Pada kikut tidak barak lagi lagi. Aku boleh sebut. Babur kita bersama-sama hadu bentar. Idon ha kajing sayong. Idon ha kajing dom kajing mujing perkhat. Namar ladang yin keli. Yin wat jingtip dangno kae gadau ka bapenglong. Kat hadu ban sim ya kajing im jong para beliau. Omron bala ban pensai hadu kan bapua. Di grup kita bersama-sama ga kap ya kajing Singau kemen ba dia not kat ni na ka penta ka di dia namar ki don ka di Jogja kum ka jan riu ka ba im ha ka jan ti priu ti play ka jan riu ka ba burom ya ki para bongsong sedong di don ka ta di Jogja namar kat pansim dia ka di im jong para priu lesi kamlong kam ka basuk ni kibriu gimla ban ai ka jing im yo para briu ban gim don ru ka hok ban sim ya ka jing im jong lu namar gimla ban ai pat ti ha ka ba kum ka de ka por ni ki dong sam slong jong ka slong ka par lu stoi ki dong sam slong jong ka ne ka dong ka thai lu stoi ni dei ban ta ka wei ka jingwat bat ka wei ka sim bat ka ta ka long Wahyu hikam runar yang hikam Pynïap riu ni dari ban penrem. Ban ingat skam, ban ibor dong aan, kim dari ban aijam, kim dari ban syajam, namar benta kaja, kumni panada nakalian dong aan, nim simpia, dan nim lek tingge, lesi kadang ja nakapor. Ban kanlong kaji song sir, kanlong kaji smith. Ya, kita song-song kau, na kita jia kita bakum kini.